Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Umintirang ba ka jilla Meghalaya Conrad ke sangma. Ude uwe Napdeng Ngut ki mintirang ba ki Spah tam hakri India. Conrad ke sangma uwan hal kedan ke Shipau Napdeng baro ki mintirang ba he India. Kakumakai pot ba ka Association for Democratic Reforms kala pelat hakalai potrik una pra arajar pausau. Lapin ba Spah tam na baro ki mintirang ba ude mintirang ba jang ke jilla Andhra Pradesh UN Chandra Babu Naidu. Barudan ya ka Spah ka khandai Spah lai phuwe klor tingka. Ubuan ba aro mindirang ba ka jilla Arunachal Pradesh upe ma khandu barudan ya ka Spah ka balai Spah lai puar klor. Umindirang ba ka Assam uhimenta Biswa Sarma uwan ha kadan ka bakhandai kad ba umindirang ba ka Meghalaya pan Conrad ke sangma uwan ha ka kadan ka Shipau barudan ya ka Spah ka bakhat saw point ru klor tingka. Napdeng baro ki mintirang ba ka baduk tam ka dika mintirang ba jong ke jilla West Bengal ba ka don ya ka Spah ka batang ka sanlak tingka. Kumban chupin kan mau bakat kumakai pot ka balami house nam aratar pausau ka peni ba ka jilla Meghalaya ka dika we ni ka jilla ka baduk tam ha India ba ha bakhen ha ka liang ka jingdok ka Bihar ka dika jilla ka baduk tam ba ka Meghalaya pat ka wan ha ka dan ka basau.